Follow by Kenny Galong Kubor, and a tin get try such a scene. I could play your feet, I could think by M. Borg, get on try to get just crest. I'm getting a get on try. Or can do it long ship he borrow, can dap young about the fee, got being a puson, but percat get tin get on play. Jisuong, Uta, Ubangate, Upiang, Shisha, Banging Nipiang. Nipiang get tin by M get on try. Priang you Jesus Christ about try. Nipiang get tin get on. Kani ka long ka ktien ka ba em ka jong blai ka khobor ka ba lengkat na ka sam ka bas arfinyo ka dikot ka basaw kani ka diga jingkran ka jong sim debet kani ka diga jingpan bana ka jong sim debet sashasin menen ngina walami ka khobor shapang ka jingpan bana ka jong sim debet mantaru pan bana biang sashasin ya kani ka jingpan bana ka ba sim debet upan bana baru upan bana hano upan bana ho try upan bana ho blai ba em jong upan bana ho Jesus Christ ba try belong tang mau ken ublay bedan bor baro halor ki sim halor ki no sanshar but kani ka ktien bo sim David uang kumni ya kani ka way ngala kerpat no try but yakataru ngan yai wat baro bangan yo shong ka ying ka jong try baro gisngi ka jingem janga baro ka arta janga baro gisngi ka arta gisngi ka jingem janga ya kani ka way ngala kerpat no try but yakataru ngan yai wat kata ka jing kerpat ka jong David no blay kalong tangkaway kata ka jing temu baro ka dono jong ka jing perkhat baro ka jing mut jong ka jing pusan baro ka jing shampang baro ka bau blay ai bar kata ka jing angnut ka jong sim David kata ka long tangkaway bar kata ka way ka bau ong bangala kerpat no try bat yakani ru ngan yai wat kerpat no blay tangkaway bat yai wat pat man kapor yakata ka bau la kerpat Berkata kalong bangan yo shong ka yeng utrai junam. Bangan yo shong ka yeng utrai baro gisngi ka arta ka jingim ka janga. Bat bangan yo kimi ye ka jing itanat ka jong u. Bangan yo kimi ka jing itanat ka jong u. Bat bangan yo kali jinggali ha ka temple ka jong blay. Shisha ka ka jing kwa ka jong sim David ban pantang ka way no blay. Ban karpat tang ka way no try. Kata kalong ban yo shong ka yeng utrai. Ka yeng utrai ka day ka temple ka jong blay. Ka yeng utrai ka day ka yeng ka ba blay shna. Bar kata kalong mangabat mafi ka balong ka met jong abat jong fi. Ha ka ba musim ublay udan. Namar kata ka ni ka met jong abat jong fi kalong ka temple ka jong blay. U David usutu biang biang ban yo shong ka yeng utrai ban yo shong ha ka presence la ni ka jing dor ragat ka jong utrai. La nyuma udang don na ka ni ka pertai dreu kerpat bangan yo shong ka yeng utrai. But baro gisngi ka jing em janga. Usutu biang biang balau dang em ka ni ka pertai. Ka presence ka jong blay la ni ka jing don ragat jong blay do mensim bakoi ka di ka beneng ka di ka temple hagaba u David u kwa baru terang. Wong yakani ka way ngan yai kerpat ru ya kata man gisngi ban yai kerpat ya kata ban yo shong ka yeng utrai. Ho shisha kani ka pertai ka bangabat fingi em kampat day ka beneng reu David wong alamat ka beneng ulamat lupai ka yeng utrai ulamat lupai ka beneng hakikendo namar balay namar ka presence ka jong blay ka jing don rengkat ka jong blay do mensi bakoi ha ka jingem ka jong u man gasngi namar man gasngi wat ikmat ka jong blay kata ka yeng shong ka jong blay ka temple ka jong blay ha ka bau blay wan ban shong ho David badu David yo ban ye kren badu blay ngabat phiru kum ju namar kata abangi kerpat yo blay tangkaway ka jing tumu ka bangabat fingi dan bangi terang yo blay yakatangi yai wat man gesngi yakatangi yai kerpat man gesngi yo try bangin yo ban shong badu try junam bangin yo ban shong badu try baro gesngi ka jing im jongabat jong pi baro ka kasngi ka lani gesngi ka karta ka jing im ka jongabat jong pi bangin yo ban shong ka yeng try ban yo kimi ka jing bhabriu ka jong Jesu ban yo kimi ka jing bhabriu ka jong blay ban yo kimi ka jing bhabriu ban ka jing itanat ka jong utrai jongabat jong pi dai da habang shong ka yeng utrai ka yeng utrai dai habang ngabat pi ni don ka Bible ngabat pi ni don ka jing pusan ngabat pi ni don ka jing perkhat ngabat pi ni don ka jing kimi ka ni ka ktien ka jong blay Ngiyoi ka jing palang, ngiyoi ka taga jing tengshan, jang ka burong ka jang ublay. Ngiyoi ka dur babhabriyo jang Jesu. Ngiyoi ka kamat mapu samraki ka jang utray. Kani ka day ka taka bangi mat ka jing don rengkat ka jang utray. Ngi sngoy ka jing don ka jang utray. Ngi damat ya ka, baublay jang abad jang piulong umansip.
Baru baru dan bat ngaban pi. Daga ketien gaba ga jongo blai. Yaka ni ka wei ngala kerpat na utrai. Bad yaka taru ngan yai wat. Man gasngi ngan yai wat. Tat andangan yo ban syong. Haga yeng ga jong utrai. Baro gisngi ga jing ga jonga. Ban ngan yo kimi ga jing babri utrai. Bad ban yo kali ga temple ga jongo blai. Ala da ngabat pingin yo kimi ga jing babri ga jong Yesu. Bad man kapor man ga kelimat. Abang ipusan ngin yo Namar kata ngidon kaman pusan man gasngi. Ngidon kaman pusan man ga klemat. Ladang ilapan pusan man kapor. Haga jing ga jongi bun sin haga shisngi. Ngin yo ga buram ga jongo trai. Ngin yo ga dor babhabriyo ga jongo blai. O nyuma le se haga ni ka perthai ngilaban bun kam ki wei ki kam ki balaban distract no lani ya kaban keni no ya kan ika ban ring dur no ban penlong ika jengmut berkat jenga bat jong pi bangin hapan berkat ika diki kam nrai what happening kita ki ai bangi bon kam usim debet ubon kam ba adu kata-kata namaro long siip baru usim debet ubon kam ba namaro ude u nong sensyar kat u nong sensyar ika ri juda ika ri Israel ika jat benri ika jong ulai namar kata ubon kam hadu kata-kata henrai what happening kita jong jeng bon kam udon ika jeng terang udon ika jeng seliang ia gaban syong ke ye utrai. Ukerpat utrai kata bat ya kataru yai wat. Ongan yai wat kata bangan yo syong ke ye utrai. Ban ban yo kemi ika jing itnat ke jong utrai. Ab ke ni ke tien jong ublai kan long ka bor ye ngab dia pi. Hagi di dekot ge ba haswa kata u David uang utrai ulong ka jing shai bat ke jing pen jonga yanu ngan syep die. Utrai ulong ka bor ka jing pen jonga yanu ngan kau shisha. Wong ladaka ki nong yapom ki thma ki nong shun ki ker sau do nga roi ga donut changa kam shep ti laga thma ga la yeng persha nga ngan hang tarungan slusngai namar yakani ko wei ngala wat pangala karpat na utrai namar ga kani ga chingkarpat e utrai ban shong ga yeng utrai o ben yo kimi ye ga jing bhabri chung bete kali jing kali be utrai la ga sngi kalong ka boring Ublain teng shine, like a junga kabada pi way, unai fi ni jing sup ka jing kemen, wai fi ka security ka jing snow shine, un ker kan ro saudong ye fi, te ki angel ka jong utrai, ka ding ka jong ublay. Pa pinyo i ka jing dor ka utrai, ka jing ri ka jing sumar, pen snow shine. Namar kata to ublain gerku ye fi, ay mi ne pusan halaga sngi nam da ka buram ka jong u. Ublain gerku ngin say syampat si bala shay, ka wipat ka kubor ka lengkat, nam da ka buram ka jong u. Amen and amen.